kajing pulin kitab udan yang nong itu lupa kala nong kebahinyau khot kendai shipau khat lai di bakhat sao lapan bay ranti yaki khen bat utau ba im junom usong hala ka khen ki jan chung u kilong kilalong ki bali kum kayor bat unyu khle chung u bali phir kum usnyu lang brot ka khen chung u kalalong ki thlik ding ki shalantem jongka kilalong ki ding bame kawa kabada kading kala kersoi bat kala tuj nakhmat chung u kipat benriu daki hajar sien hajar kila syakriya u bat shipau hajar sien shipau hajar kilaya yang hakmat chung u kador barba kala syong bishar bat lapliet yaki kitab ngalayo i hagjingo i pau men miet bat hakmi lem bat kil o kabeneng ulawan u ei ubakum ukhon ubriu bat ulawan syauta uba im junom bat lalai alam ye u hakmat chung u bat ha u la ya kabor sansyar kaburom bat kahima khnang babaro kipai benriu kijai benriu bat kijai kitien kindup syakriya u kabor sansyar chung u kalong kabor sansyar kabane junom kaba enom jano bat kahima chung u kalong kata ya kaba enom la ban penjon kaktien jong utrai kasam kaba khandai punyau utrai long em ubakhle tam ha ka parthei baro utrai long em kap to ka parthei kan shat kemen to ki deulang nong babun kin ya kemen ul o bat ka jingdom snya ki sop ye u ka hok bat ka jingle hok ki long kanong rem ka khat chung u utrai long em ubakhle tam ha ka parthei baro kilomba ki kum ka pting ka khmat chung utrai hakmat ka khmat utrai chung ka parthai baro ki sahit baneng ki pan banai ka hok chung u ki pai ban reu baro ki i ka buram chung u utrai long em ubah khle tam ha ka parthai baro naba shisha melong utrai ba khle tam ha ka parthai baro ba palat liam ye ki blei baro utrai long em ubah khle tam ha ka parthai baro kajing pulin ak shiti baar upatrus bakhuj kala nong kabaning kong kadkhot khat riu do bakhat khandai nyem shem la pandon kam satya di purus kam thaustan man bang le thu happy ya kabor bakajing wan utral jungi Jesu Kris henry daki khmat jungi layo i ya kamans em jong u namar man baw layo pediang heka kanam bat kaburam nau blei kupa bat men ba ya kata kasur lakran ha u da kata kaburam bakrau uniu long ukhon ba ye jonga yau ba ngas ngau ba e nyele ngau i kani kasur kabalawan na beneng namar nyele don lang bat u haulum bakhoj bat ngidon ya kaktin jong ka jingi thulpa ya kaba lanang pen scam shushu phinle bha shibun ban pen lejing mot hakani lakum ya kasharak kabatan syan haga jaka badum snya tat hadu bandashai kasni bat ulur shai unmi haki dono jongpi kaktien jong utrai kajing pulina gospel bakut kat ko Matthews kalenong kabakhat new kadikhat kabaning kom kadu bakhandai Jesu la weru Petrus Jacob adi upara jeng u Yohanes bat layalam kerpang yaki halor ulum bajrong bat lapan kaladoria u hakmat jongki kakmat jeng u kalatan syan kum kasni bat kijan jeng u kilali phalang kum kajing syai bat hakmi lapau haki Moses bat u Elijah bat kia kren bat u teu Petrus lam au Jesu kutrai kabha banyen sa hangi nadame kwa nan thao hang ne lai tli ki yeng trem kawai yami kawai yo Moses pat kawai yo Elijah kabau dang kren hakmi ul o ba pernai la ta beki bat kawai kasur na ul o kala om uni ulong ukhon ba ie jonga yaw ba nga sngba e to snap ye u haba ki sunran ke le sngaw ye kani kila dem peluk hakendo bat kila ting her henry Jesu lawan bat ulakta eki uang
ตัวเองจนบัดวัดเชฟเตียงบัดหามากิลักเมียดยาลากิขมันเกมเชมเลยอียาโนไลจังเฮียวจิสูกัดบากิดังวันเฮียร์นาลุงจิสูอุลาบิดองเอกีวัดยาทุฮาโนยาคันเนียกจิงอยู่อีเปาตัดเอ็นดาลาเป็นมีปาดเอวโคนอุบริโอนากจิงยามกะกอสเปลจงตราย